Te khublei paralok ïa phi iwei pa iwei iba ju peit bad kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Te mynta ka sngi te ngan ai ka jingkylli ïa i Kong Lit bad i Mheh Suong bad lada lah ai kane ka jingkylli bad ngan ai ka prize kaba rit bha. Bad kine ruh kin tip Mheh Suong bad i Lit ba ngan ai da i ei lada jop mo. Te mynta ka sngi ngan pynlehkai kine arngut, lada jop ïoh ïa ka prize kaba rit. Bad kane ka jinglehkai paralok te i Lit in long na kum group A bad i Mheh Suong pat in long group B. Lada i Lit ym lah ban jubab te ka mut lah ban pass noh sha Mheh Suong. Te to mynta ngan sdang noh ïa kane ka jingkylli jong nga. Te paralok mynta ngin sdang noh ïa kane ka jingkylli. Te mynta ngan sdang shuwa na i Kong Lit iba dei i team A. Te Kong Lit mynta te sdang shuwa na phi te ngan ym slem shuh ka por, ngin ïaid noh shakhmat. Kaei kata? Kata ka dei ka nar. Tangba balei pat ngi ong da u maw? Te mynta ngi pynleh sngewthuh. Kata ka dei ka nar tangba balei pat ngi ong da u maw? Te lada phi jop ïoh prize kaba rit bha. Ngan ai por tang 1 minit. Te to mynta start, mynta ai por ïa i Kong Lit ba in pyrkhat. Start. U nar. Oh, u nar. U nar. Ka nar. Ka nar. Tangba balei pat ngi ong da u maw? Tang 1 minit ai por mo. Ka nar. Balei pat ngi ong da u maw? Ju ka dei balei ngi ong ïa u rnga. Ma. Kloi, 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 kloi. Man ai clue ra. Man ra. La jan dap 1 minit, kloi. Ka nar, balei ngi ong da u maw? La jan kut. Ïa u maw ruh hap long kum ka nar ngi ong da u thaw ruh pait ra. Shina. La kut. La kut mo ka por. Paralok, mynta ka por ka la kut, i Kong Lit ym lah ban jubab. Ym lah ban ai ka jubab kaba dei. Te to mynta pass noh sha Suong, te Suong ready mynta. Kaei kata? Kata ka nar, tangba balei pat ngi ong da u maw? Te mynta Suong lah ban pyrkhat noh. Kloi kloi, ngan ai por tang 1 minit. Te mo Suong kloi. Tang 1 minit ka por. Ka sih, sih. Msira. Pyrkhat, pyrkhat bha. Ada lah. Kloi, kloi, kum u rangbah. Wat ïa duh i prize. Jan kut ka por. Oh, la kut. To, la kut ka por. Te mynta ka por ka la kut. I Kong Lit ruh ym lah ban ai ka jubab kaba dei. Bad i Ma Shuam ruh ym lah ïa kata. Kata ka dei ka jingkylli kaba suk bha, kaba ong mano kaba simple bha. Kaba simple bha. Kumno phi lah re? La ong da ka nar, te ban shim pat da ka nar. Ïa ong da u maw. La ong kata da phin lah re. Ka mut shi u maw hei. U maw hi kin tang ba u maw ïa pat. Wei dong. Maw ïa. Ka nar ta. Ka nar ma ïa ong da u maw. Kata la ai clue ram tip ra. Ani. Maw nar. Ani maw nar. Te paralok. Maw ïa pat. Te paralok mynta. Ngan ai noh ïa, ngan ïathuh noh ïa ka jubab jong kane ka jingkylli jong nga. Ka jingkylli ïa kata ngi ïa khot da u maw. Oi, ïa khot kata ka dei ka nar tang ba ngi ïa khot da u maw. Dei u maw kilo. Uta paralok dei u maw kilo. Uta u maw kilo te paralok dei ka nar. Rah ba khia bha, tang ba ngim ju ong da ka nar paralok. Ngi ong da u maw kilo. Da ong dei ne ym dei? Dei. Dei. Te Kong Lit bad i Ma Shuam. Paralok, ïa duh ïa kane ka prize kaba nga la buh hangne. Kane ka prize kaba nga la buh hapoh. Mynta ka sngi la duh ïa kane ka prize. Te to mynta. Te ine baroh arngut. Ym lah ïa ka jubab. Te ine mynta ka miet i long i nongrem baroh arngut. Te paralok mynta. Ngin pynkut noh ïa kane ka video. Ngin sa ïa kynduh pat ha kawei ka video mo. Te mynta ka miet paralok. Ngan ai nga jingkylli ïa kine. Te lashai lashisngi pat la ban ai pat sha i Kong Lit. Ne da i Ma Shuam. Lada lah ngan ai beit ka prize kaba la song pat hangne. Guess paralok. Kaei kane ba song hangne? Keiñ. Shuam. Pisa. Nte ra pisa ne ngam ïathuh re. Tang ba lem jop te mo. Te paralok mynta pynkut noh. Poi noh sha kane kaba kut jong kane ka jinglehkaji. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi iwei pa iwei iba ju peit, iba ju kyrshan ïa ngi na ka por sha por. Te to nang ai jingkyrshan ïa ngi na kaba phin like, phin share, phin subscribe. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Bye.